Kaken huan ki EM bat ki MDC trong ke HEDC haka cinyalam uba pen crown culturein EM katnat konsil asen dangshan kalalej bat cungo bat curip bia ke cingtai beper trong ke kasi tradisional an cultural center kabaran hacing kieng kalong hacan kepung umjang hakne ke cinglet cungo kaken huan kalalap baka cingtai baro kala isep namar baka cingtai ke bacan dap no artan lasang ya no kensan bat namar plus kumto klem teng syu ka cingtrai bat klem smar show bon kila chot no bat klalong penban ki ketem cuki kam orie bat ki wede ki kam snio ki bakta ya ka ching song sngai kanik sentar ka kentup ya ka hor ka badon lang bat ki kamra nang ta ka restaurant ki cottage ni ki cakasa kumbash potli bat ki wede kadon ru ka surok bandrung shikani ka sentar na ka surok bak cuang kalen tirim ya ki cingtai lasna ha ka caka ka ba itanat ka badon harur ka pungum jam kabadai kacaka cukup konsel lalap ru ba amtang ba cintai kila jotlot rai ki don ru ki benta ki badai trong ke restoran kila ing hakan kacaka ka ba ipengat kala ban kring ru ya ki nong chung kai perthai lasop bat latap dau plang uba palat siring jing bril ba pen krau ulayatho ba yakane ka sentar las dang tai house nam araja ka pra haka cingmang tengka ka ba khat sau klor tengka hanrai ka cingtrai kala sange no hak nam araja ka kendai kadau ka cing sange no ya ka cing trai ka dai namar ka cing ujor mukot dema ka Meghalaya State Population Control Board kabar kau ni ai kau lagi ki para MDC ki ba lawan senran lang ka dega si ka banta ban wan jingo ya ka dega we ki project council ka ba nyetip kum ka kasi traditional and cultural center hani po jiking kalong ka ba abangi kum ka isi ka patmai layo ka jing ujor ni ki pa ba na ka ni ko dong than nang ni na po negeri kita maupun bakadon kan ke projek yang council ke ba late hak ni snem ke adap kata haus nem arja kapra ke bahaga mang tengka ke ba khat sau krur hak jing plut pensap ki babun ki banta kum ka restoran nang ta gidon ki jaka sabri ki bashi kamera ar kum bashi hoteli nang ta gidon ki conference hall ki restoran bat ki wei di ki banta ki bala penlut hak ni ke projek bataba ni kum ki dekot ke batmai jo isi ki MDC ke batmai ke bashimti ya ke isi po council ila yo ke ju jor ke pa ila don ke jing thang ban wan kmi ya ke project council ni po jing kalong bat menta ke singi la yo ban wan ha ke jaka ban kmi ta lagi jo ki kmat bernyilap sisa baka e ke bagi pa ki pan sngo ke e ke bagi pa ki ujor le se ke de sisa kumta bat la i sepe le se lo ngi pe ke project nganong pi ha kamang tangka ke bakhat sau krul le se Reka jinglong jingman jo ke project ni iba la i sen Asia but ya ke project hi lasdang na dus nem arjar kat pra haka face ke benengkong bala te ke project balasdang pat ya ke face ke baar usnem arjar kat kendai andai de usnem arjar kat kendai nomor ba don ke jing ujor na ke Meghalaya State Pollution Control Board dan ke MSPCB lahapan pensangya no ya kan ke project ka jungi bat hadu menta kasa kongreng gumni nyim patla ban penokam kan ke project ka council ka the pisa ka bei tengka daki krur bat ka ka bangilap menta kalong ba ka kham i sangsot shu kalong ba ki babun ki jingte ki bala penlut ban te ya kan ke project pikir nadu ka restoran kan ke restoran ru pi la bamdu da gading la jot rathai kini ki conference hall ki bala jot rathai pikir ini cottage lani ki jaka sa brio ki kenja guest house se kumba shikamra ar kamra anong pi ka jingjor ka bala east asia bala se ban tei thmai ya ka project long ka long ka e ka ba kan simbiang le se kan kta biang ya ka plateng ka ya ka plateng ka jong council tina ana kan jongi kum ki MDC ki bathmai it khot jong ka isi ka simti ya ki isi po council da ka mensim ka pasukya bang le jing tip ya kan ka project jong council hani po jiking kalong ya wan kmi lagi jong hikmat ban pet ban bisar bah berka ka bangilap kalong ba hot mila i ba ka jinglong jaman jong ka project la i sepe re ngidon ka jing thrang ba lese nang ni sikmat apo jong ka jinglam jong ka isi ka jungi apo ka jinglam jongi kum ka isi ka bathmai in sim ye ki sinjam ki ba khamha lese ban pentikina ba ki project jong council baro nang ni sikmat kinong ka jingkar khu dam tau pa ba jong ka jalai bar ko we kinong ka jingkar khu le se ban penmi khajana e council ru khnang ba council ka jongi kala ban yang
halagi jong kijat ko bang ju ong hi kolong ba ka council ka jongi hagi ki suppose nem le se la ki pentri kam hok ye kini ki scheme ye kini ki project ki ba pher jong council ngai scam ba ka council ka jongi kala ban yang halagi jong kijat kam dong kam le krong ngi tai le ke ba susi kolong ba kini ki suppose nem tam le se bur ki project ki scheme jong council le se kila shulong sep e kai dei nak ta ka do council hadu mentang kam patla ban yang halagi jong kijat le singi dah ban shu krong ban up nang do re nang do le ke kata ka ba ngi kam pele jumut mata nang ni smar kalong bangi kwa ban petikna chapi pai ba ni kum ki isi ka batmai nin kmi ba ye project jong council bagi project jong council hi ka pisa jong council hi nang ni sakmat kan long nam da ki ke ba pun mentoy council perlu ban long jing ka khu ha ba de ba ka PIL ni ka public interest legislation dai ka ba ujor ka ni ka MSPCB la ni ka Meghalaya State Pollution Control Board dai ka jadi barkan ni ka an ka bay tengku par kini ki yeng ki jakate ki bala lesi ki bala jan ye kini ki road ani ki river bank mo te kami kata ke jing ujor ba kini ki building la ki project council lesi kila atur palat serut jong kini ki wa dei hang ni po dam kamba pietip ba kini ka jing kalong kadon hang ni hajan dam sai te ka jingmi jong kini ka jing ujor na kini ka MSPCB kalong ba kini ki building ka council jongi kala te kila jan palat hakani ka wa te nak kata tau haba ka lami kani ka jing complain kani ka jing ujor la pensange kani project yang council berhadu mentaru kadang sakut kumde bat kala sedang ban jor thai wa kini building pala de sibul ki building lesi pala de kala jor thai biang imla shu ban ong ba kani ka building lesi kani ka project kanang ya sakmat marba lalangi kwa ban kini sakmat kani project ka jing lut ru kandang kam kata shu nomor ba kila abun kila jor thai kani ka building ka ba ni ngila UI kumde ka bangila kami habang ngapet ya kani ka banta ka ba pensak teng nak yang council hakabe ba kani ka project ini jinging kalong ba habang labi ka tu ka jing ujor nak ka Meghalaya State Pollution Control Board ni ka MSPCB mo te ngam shem la UI ka ka ba nak yang council se kini ki snem ki adep kile par kami bini kani project rekla sakut kongreng ba kumni dei hunu snem bala de hanu snem arhajar arpusau nambakla bala kali joka kuat habakala sim hearing ya ka PIL bala ujora ka MSPCB kala aya ka judgment de ka raikut banong ba kini ki building bala don lupa shwa ban bi ka to ka an banong ba ya kini ki project la ki building ki ba hajan ko ruwa nginom sha shu mantai tenre ka ni ka project council kolong ba kala awan shwa ban mi ka to ka an dei na kata kata kumut ba kakut kalau ayah ka raikut ba kani ka project ka don ba kani ka building ka don ba kamla shu man khang re ai kinyat rangkat balki kendon ki ba perking lese ki bangi ni haban sim re ka bang sulap kolong ba ka ba pens kemudian kolong ba lese ki snem bila ada ya kani ka project ka ba council ka pendu daki khatsau krur lese hakamang tengka ka ba khatsau krur na klem yu i ba kendon kata ka jing budin lani ka jing simkia hakbe de ka project re ni kum ka isi ka pertama bersen simti ka kam mang taipo council ka benengkong ka bangile kalong ba ni kmi bina ki ba ka lesi kini ki isi bala dap kila le badi kini ki project ki basak teng lesi ki basakut parga simkia shisha ngono pi dai na kata ka ka skiru ka bomta ni wan ha ka jaka ta ka mensim ka basukia na barba idon ka jing sukia ba ka pisa jo ka council lesi ka shusep kai nomor bigi ki project ki ba council ha ki por kala dap kala the pisa kala baitengka kala kim trekam